mynta mo, peit jingitynnad. Peit te ka Red Fort. Ym dei Fort, Red Fort Delhi. Ka Red Fort ha Blue City. Dei ym dei? Dei. Ngin sa leit na te na jrong kein na shai, em na te na por Red Fort ngin sa pyni ïa ka city, kata ka Blue City, phin sa i ba ka blue shisha. Ngi peit ang te. Te ngi ïoh ngi hap queue gate shibit. Dei ym dei? Dei. Ïoh nam. Hooid. Peit. Te, peit te. Nice, no? Hooid. Itynnad bha. Te tip trai ïing jong ngi ba dang thiah thiah ne em. Te ong phi. Nani ïa ngin shim kata ïa tiar. Ni. Okay, good night. Te ni kong san te. Dang ïa Japanese, Japanese kumne te. Hooid. Hello paralok, te pdiang sngewbha ïa phi baroh kha shane YouTube channel ka jong ngi. Te mynta shi la poi ha ka Blue City. Kaba ju tip ka Blue City. Te sa guess ma phi ka city ïu kata mo kaba la khot ka Blue City ka dei haei. Bad sa guess mo. Te mynta. Te mynta ngin ïa la ïa mih, what not, te mynta ngin la ïa mih ban ngin ïa leit bam namar ba ngin pat bam ei mo. Ha wat ki dukan bam ei ta. Ïa. Hooid. Hooid. Te mynta shi te ngim pat ïoh pyni re kata ka Blue City, ka blue shisha ne em. Ha ngi te ngi la ïohi da ki jong ki khmat ka da blue shisha itynnad bha. Te ngin sa pyni lashai ka sngi mo. Tang ba, eish, kane ka shnong te ka famous bha ha ka kyrteng Blue City mo, famous bha. Kata te ma. Kane ka dei ka Old City mo. Oh, Old City. Old City jong kata ka city. Te sa guess ma phi. La nga tip na pdeng, da na pdeng jong phi ba tip ka Blue City. Dei kaei. Te phi lah ban i peit ta ka Blue City ka long kumne. Itynnad ha ka the hotel man. Dei. Ki don shane ki don ki Raj Hotel ei da so ïa ha ba kum ka kyrteng ruh paralok. Oh. Ni blue ni. Tang khyndiat tang pyni ngin sa pyni beit shibun. Oh ni Blue Turban. Ni mut ni. Hooid. Ini rung kane Blue Turban mo paralok hane. Hooid, ap dang ïaid briew peit. Hooid. Up lai ithu ithrai ngi don haei mynta. Ja, ini rung shapoh. Itynnad da dei. Oi. Hooid, blue bha. Te peit. Ni kamra ni poh. Hooid, ki blue beit kumba ai kyrteng kumta. Oh, kyrïang ta sopti nga. Te, ai la beit dei. Sa kham itynnad kane dei. Kum katu ka Blue Moon ruh itynnad bha. Hooid. Hooid. Explore. Hooid. Common area. Jaka shongkai eh. Ita. Te ruh restaurant ma tang ba don briew ra. Paralok ngi la poi ne poh rooftop mynta mo, peit jingitynnad. Peit te ka Red Fort. Ym dei Fort, Red Fort Delhi. Ka Red Fort ha Blue City. Dei ym dei? Dei. Ngin sa leit na te na jrong kein na shai, em na te na por Red Fort ngin sa pyni ïa ka city, kata ka Blue City, phin sa i ba ka blue shisha. Ngi peit ang te. Blue beit dei restaurant katba ngi rung. Ta ka daw Blue City te. Itynnad ha. Pynban ka terrace em ki decorate beit kumne, decorate light, ba decorate light dei ba don restaurant. Tang ba kawei shane em. Flop noh kawei ba ki hotel hangne em, kim shane, ki thaiñ kim ju buh lift ra. Ïa dep step. Ta ka da ki trolley da rah tiar, da phi wan shane ki thaiñ, da phi rah da ki trolley ei te, da phi wan shane ki thaiñ, da phi mut ban rah jai mo ju wan rah da ki trolley namar ba phin sa shem jingeh. Wan rah beit da ki thep jaiñ beit da ki plakot. Leit tour travel ei kan kham suk ïa phi mo. Da wan kong san. Hygienic. Try ke mo first time man show ki. Solo feeling ne. Sngewtynnat te dang lah kine hi, ïoh rest bha. Ka dei. Peit tynnat hai ni. क्या इधर दिसंबर भी बारिश है? Yes. So, ये एक ही बार या बार बार? नहीं, ये इस महीना में, इस महीना में सिर्फ एक ही टाइम? Te paralok mo napoh ngin kong ngi la shong shapoh rooftop shapoh terrace te ka slap noh. Mynta ngi hap wan shong noh shapoh. Namar ba la slap te ngi wan shong noh ne hapoh kane hapoh hall ka kham syaid. Namar hapoh rooftop te ka slap. Nga lyngngoh ha December, kumno ha u bnai December ruh shane dang slap. Sngewpher ha te. Da slap ruh slap khriat bha te. Da sngewthuh ba khriat. U slap shiphang, u rang shiphang, u slap shiphang, u rang shiphang long kumta. Slap rang, slap rang, slap rang. Te mynta ngin dang ïoh order bam, ngin dang ïoh peit ka bam. Ta. Last tui tang na jingrwai ruh ngi don shano. Ngi tang order pat dep. Te pat ruh ngin sa order sha ngin pyni ïa phi ngi order. Ayo wa. Ini te i ba tang kat ba kwah nga, kat ba order nga biang beit ma ym tip item shu bam nang ban bam. Te la dei ngi Dreamcatcher shadien. Te paralok mynta ki dang wan rah sha tang da une u chips ba ngin ïa bam kai mo. Ba ngi dang ïa ap ïa ka bam. Dim dei. Te ngin ïa bam kai sha da u chips mo. Bang. Nga la bam u lop shiliang. Ush, ka jingkmen te. Kumne kein harum. Ka bam te ka bam sia. Oh, kmen ba ïoh bam, ah. Te paralok mynta ka la poi ka chicken 65 te phi lah ban pyni sia. Hajan. Te i bang ba te. Uff. La nguid ym biang. Nga la nguid ym biang. Ngan bam noh. Hei, i bang ha u khlaiñ kshong kshong. Oi. I bang dei. Tang jingsma tu sia. Oh, fanani jingson. Oh. Te ngan mes noh mo paralok. Te ngan mes ma nga in dang ring i ba ïeit, ynda la lut ka pliang ngan sa ai i. Hei paralok ngi ïoh Bluetooth speaker ei ruh nangne. Peit i. Ki ai combo offer dei. Tang ban tem kai kan. Kyrwat hi katba man. Tang ba wat ju pynsniew. Ka dei. Mynta ka la poi kane ka thali ka jong ngi, peit item sia. Naduh mynne ngi la ap mo. Ngi bang dei. Thias dei. Ni kwah post bai ba thali. Ai so Scotch Brite. Lem ni, paralok. Shan duh ka dur jong nga bad kane ka thali. Sa post ha Instagram. Sa tag ïa i ma the official. Te best palat. Ani naduh mynne ngi la ap mo. Ni hon ni pa. Oi, thiah sabun ha. Te ka bam. Te da shamoi bi em. Oi, nga te shamoi. Bam nang shim ta nei. Ush, da hun shama. Alisa. An leit kan. Peit i ba ma jong nga le i la thiah te. Aram bha. Kum peit i ba ma jong restaurant te. Ai shuki rum tre kwah beit ne ba ïoh ban dam. Best em ïoh thiah beit. Oi. Ïoh dam kai. Best sa aram jah pang met che. Relax. Peit por tlang ruh ka riam jong i ma peit i phi. Riam sexy ha, riam sexy. Em, Hangi peit kiba nongshong shnong na shane, ba ha bnai ka suiñ bneng shane, bnai tlang ha ki shu la khriat, tang ba hangi pat ngi dang wan na Shillong lade ba khriat bha, ngi wan sa shane, hangi pat ngi dang shu sah, dang shu shit kein. Rang phong kumne. Ka dei. Te ngin ïa mess noh ka ja. Namar ba ïoh khang gate shibit ki trai ïa. Ha ka jaka jong ngi. Oh, ïoh ki buh silence ïa ka phone te jingjar hap thiah phone pat. Chal ngi mess noh. Ale na. Paralok. Ata, butter, butter, butter. Butter. Which one? Ini the wedge. Oh, wedge, to. Oh, shim di share coffee. थोड़ा गरम है पानी में। ठीक है, it's okay. Thank you. Powering off. Thank you. Ai, phi da bun. Bas ba garam garam. Phi kan batai khyndiat ïa phi ïoh ïa uni wa. Tu peit sdang sha uni. Wei uni doh snier. Doh. Doh syiar. Nangta pylleng tu second tu ba heh tu ba dih. Pylleng. Ai, pylleng batai bi. Ni u. No doh syiar, no doh syiar. Ni u doh syiar, ni pylleng. Ni u chur. Mix. U mix, ni u dai. Ïoh phi. Ni sweet. Rasgulla. Lalmohan. Bad uni u atta ba bat ma nga. Atta, bad papar. Oh, bad ki salad. Salad, salad ka mut ïa ngi te bi sohsa bad u. Pia de. Te bad ka ja. Tang ka ja te mla. Cheers, paralok. Cheers. Bam na ka. Bam na jur. Leh bha, wi ïa ba makhon. Ta. Pyntan ïa phi. Asni. Ada. Da kti nga li bang ha em. Palat, bang bang. Ngi la dei ban na ka ja, ba bun dia. Ngi lei ka ja. Ah, kam suan. Bun jhur ma. Das pat bun jhur kumne. Oh. Bang kti. Bahasa dia. Nong Nepal te bang kti sama. Bun nong Nepal te ba wan trei shane. Ba wan buh dukan mo. Kiba sah border to kan. Jhur nga dei ban ong ai ba simple. Biang tu balei. Te paralok mo, katu ngi la dep ban bam nangne napoh. Kane ka restaurant hangne, ka bam ruh ka long kaba bang bad kaba sngewhun mo, ka dor ruh kam da rem than ra, ka biang. Te mynta ngin ïa leit noh sha kamra, ngin ïa leit noh sha ka sah jong ngi namar ba ka hotel jong ngi tang 11 baje ka la khang. Te ngi ïoh ngi hap queue gate shibit. Dei dei. Dei. Ïoh nam. Itulah lighting. Oh, right. Kai tu all around. Te, betul. Lighting. Nice, no? Oh, itynnad bha. Te tip trai ïing jong ngi ba dang thiah ne em. Tip shuh. Te ong phi. Nani ya, ngin shim kata ïa tiar. Ni. Okay, good night. Te ni kong san te. Dang ïa Japanese, Japanese kumne te. Oh, hangne ong ka jaka sah sdang 1000, ba biang ki room sa 1800. Oh, ta se sngap dang heh ïa u ha. Dei, ta ki nongtem live kita. Ym dei re ba tem da ka tiap, tem live kata. Dei te por restaurant, por rooftop. Dei. Oi, thied kum kawei. Best mo ki restaurant shane. Ki item live beit te. Ki nongtem ruh ym dei ki ban nabar, ki ban nane beit hi. Tem traditional jong ki beit. Mo. Best ha. La miet ha dei. Sorry, eh, ka la dum khyndiat. Oh. Yn sa shai, don't worry. Oh. Tang ba la miet ïa trai shnong. 12, 11 tam mynta. Shnong hi kane basa ngi te. Ngin sa batai phi sa ma. Oh. Te mynta ngi dang pyni tang mynmiet. Tang night life. Oh, tang night life. Te la shai. La te i to ki la leh peace nadien. Te mynta sngi ngi dang pyni tang night life. Te la shai ka sngi ngi la pyni kaba itynnad ka day life mo. La pyni ka blue, la pyni noh. Ka blue life. Ka blue city. Mynta te phi la shu thiah kut te phi. Ah, tang nga, oh, thiah tang nga te. Phi khlem thiah. Ah, ni. Ui tu ba. Ïoh thiah ba sngewkhor ba. Oh. Oh, sngewkhor ba uta hi. Phi te phi, phi li phi ong na. Ngan ym thiah te ngan thiah ba ha kamra. Ki sngi sa di ekai. Shi don ba cheapest among the cheapest. Ka, kita pat kiba ong, kiba khlem ong pat em ki thiah kput ba ha kita. Bad ka suki, bad ka thiah kput. Te ngi la jan poi artat hi ha jaka sah ka jong ngi paralok. Dei. Ka kham shngaiñ hi dei. Kane ka Ras. Ras Hotel. Oh. Dong Ras. 47,000 shi miet. Shi miet 47,000. Ka tu ka Ras. Ngi hap leit beit. Oh, ai. Te kane ka video tharai ngi hap pynkut noh hangne hi. Te tang katu mo paralok, ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh ha ka next video ban sa wan bad sngewbha. Lada phi itynnad ïa kane ka video ka jong ngi, ka tour ka jong ngi kaba ngi dang sdang, te sngewbha sa ïa comment, bad sa ïa like, sa ïa share ruh, bad sa subscribe mo. Good night. Good night. Thank you for watching. Watching.